Haga por menshwa kine ki jongi mangi ki badang red em ngiem tep kata ka mobile wat ban bu kumne daban kta ngiship tieng yo ka betei ni ki ben pi thai dei pi ki ben yang amo ta ngi ship tieng yo ka betei dabu kumne ngishule ka to ni namar balai Syepti Dabo kilong kami jongi da penchat si ke mobile ki kon kine belak temen ki sim suki yo kapai Henry van kine ki heb beret sim wot berat ne kumta tertel hajing thia melelai em ke mobile ta menta par ki kena klaistan hagi por jongi menshwa ha katugas nam arjal san kena ke mobile keempat wan ngiyo i sisin don we kontraktor uba phone breu hasurok ngi ang ula bi uni kuren mo marwai te me uni ngimte bang phone breu tena kata kadau menta ki kena kila nang ha kila start ha ban le kai mobile email ipa haying kim tep ngai nem ngai kam start ma pi email le kai mobile ish very good ta start si ma pi ma ya nang ki kun em long kmi ya pi bai lai ko ngo ni wat ye ki bala he lai nang ma pi menta tang shu ai mobile la shim Mano bala ju selfie the selfie le kom no don phi ngai yu i ki ra khmut blang dei ni em ki le kum tu no nang ta ki sin rang sa le kum no the selfie ha to pen e da ki le kum no kum ni dei ken thai pat ha to action khin dian ngam ta pai ngatip te kan thai gile kumna kan thai te bun bai sai khli mo dan bai penran ni kangap ni teng ke briu nang bha briu snadur i kum ka miau i kum ka ke menta ki kena kilayanang tang sio mobile la selfie tenang ta shu wat ya ka kot school ru la te ni em mobile ta plus nalor kata pitiap pat de ngan ya thukana ya pi kin dia ki kena menta ha ka mobile bit ki em oh pindala ya ying jono ngan se yu ite ki kena ki pen mobile teng ru pai mene kum ka tu ka jing ruai ki le choreography kum tu ki beju shat kan mau em pi pen em no mobile baik nama baik di kisah kum tu delawan pada 8 bot langkeng 8 bot je kamu baik ke don kampha moh don kampha ki kena to ya thu yang kamu baik ke rap ayu ya pi dia bare to ban tho ya ka kuat to sa ke ya thu kine hne ke rap bele ayu mobile ya pi keren beriu ta text message ita de la dei gei ka mo ni la su thu nang ta pat de ha selfie nang ta de games nang ta YouTube nang ta kai Facebook taru beta ka nang ta ha ani na bata jongki tong ini thapi di jinistan ta start hadai kena nang sini menta padengan ye keren no iki kena ki bakhitu mobile don nang tu haying dai ha ka juk menta nomor bak mobile kala don akti baro la le kai akti dai oh dayap beriu supun sawan sini layap beriu la long menshwa dayap beriu
hab lejwat nang Nesha Shillong dak kejat sausngi la jendap tap YouTube riu pat ya kendo kumta kan menta don haw yo maraj kwa umso suponi mai sawantit umso kalawan mai wantit do ka do kalapoi dayam te mano pade ba neki kena baju tu mobile dia tiak menmet baju kishim to ani pleng bonong tu mo hang ne la bonong tu ba ta ngalap bagi kena andala tiak damit kikimi kikpa sok sengkor makipat bekelatok namar balai yo sengau i tang sengau i mai masuk yan ngalap tepi hakapor jongi menshwa enda thit na yo ka blanket kene ka blanket bakup te kam ju me laj menta ka blanket bakup kena kaya me laj pi mo long kemi sa ju ini am ba blanket kene ka blanket jongi kon kaya me ding thaba tur ni la style ha patai menta de blanket lo yete laj henry don pad de jing pente dai ki kena mentang sajui la yo le kai ke game ayu ketu kabaya sisin iwe pa imut ban mi syabar le syabar siteng gamit imnut tau phun ong siang no me ikpa tu ki vot sayi ngah adu bangat yap leri ketu ka game namar balai utau kun utia hapla hang tahajan ka jingkhang yit sedien ka tu ka hap te ikpa pat dai sedien mun banlet sabar mus tengamet mari lai uang kun senno ipech jeno to brium yo hang ta te chibong kum temen besan kum ni layarang ba banasino takadau hadu ba ya panrung seying ni kajuk ayu bela istak kun lastat pelatih yo paru meset te kumta kenyitai pa hadu ba yatu khana yanga nga te pingayap ler hadu ba ngahap na jekasyong namar balai bakalalong snobi dia ba bon ki kun menta dang kakarta kumbayo ang menemo monor pedang jong pi balapli Facebook ta talai kenduk hanar dan kena balapli Facebook ta rakti kendiat ndai de pamai long snukan ngen be don kena bestan ta kita ite kidang dai kimpat dai ki Facebook mah ngangan ong ya pi wat pli ya ke Facebook ma put your face on the book, don't open your Facebook, put your face on the book. Wat namle Facebook kre ya ke book ma ngotu em ta te mentang i ba ki kena kila le kumta sngau kemen ke ketin jong blai ko ong kumna sngap ha ong ke ketin jong blai to yo te ye ke jing start pila yo ni em la yo ke ketin jong blai ko ong kumna shu ha kita kisngi ke jing tip kan roi la roi ni em to ngapat ngan ong ipi kumne ke ai ke jing ma na ka ba phile kai mobile ha matla king klik kemud kena nong sini tangkat no la le kai mobile palat dal kenduk lenti do ong le sino ba ala gum tu la king klik nong king klik dal jing le mle rakum tu nga sisin nga yo syong jing yesang bat iwe ni kibreu hakatu ki por aja khat lai ngarang kena yo syong jing yesang bat itai bapang king kli
ngesong syadin du kam daya balang la jong ru kedaya balang jong iwei isyong ikedop idok yang atepi dia nang ta syu ka ai ka bakta ya pi ki kena ka mobile ang syu sa ka ai ha ka kta aku guna sengap bahangan pun batai pi katu ka ba pitu mobile met yang email bagi patalainya bai pibat nak kisar bantu mobile dai pisimnya pitim ni em katu ka pitu ka tak phaya pi kin mau ni dalale kai mobile samthia dai ka khmat ka ni em samthia ka khmat pelau kun ka khmat jung email masih deh. Jika tahu, kum ka khmat jong ka masih ka behe. Ngan ye thu ye pi sngap ha kum ne. Ka mobile anda pila shim na ka kti jong imai men met chiteng met ngilap menta ba ki khna kim thia. Hajaka ba kim thia shipho baje thia ka no khat ar baje. Men step ka no pikhi nyo baje. Hnreu baje. Ki kena ki don kam bentia ka no shipau khat wei kan ta enda ki kena kim yo thia ka penlong ya phi ban karni ni em nyon mobile dam yo knyot mobile kalakta lakwa sngap bangan ong ye phi habala thia duna por pade on sayo bang kitai hang tai ki bajule kai mobile Pindala tu mobile chiteng kemet pila duna thia pin seyo pang ka jing yo pang ka baning kong kalong ka khmat kan sa mat la hap shui tang yit lut da ka yit khmat kum to det kemut dala hang ne hamau si don shu we ru bo khlem dang yit la I kum ka trok lp lut da ya ya bo don yit tiana kata kadau sengap bah ka mobile ke kta ip haba pi tu mobile chiteng met katu ka jingbam thia jong pm phimyo thia men met kan kta ka kwat ke khia ka don ka we ka jingpang ka long kum ne phi shifting ni em ke jingpang kata ka jingpang ka baki scientist ki ong ka jingpang tu more ka jingpang tu more tu phi ka bamot hang ne hakli kan satrai plus nalor kata kashkor ru kan sakta nalor kata anda kala penduk thia penduk dem kan penlong ye phi ki kena ban pang kloi ban pang biet ban pang khlem dei por kwa pang namar balai ki kena ki kham khia karat menshwa mentale kena bon kena phi la yap namar balai ki kena menshwa ki dangla ban yele kai wo dalaj por imai bat ipa ki ong ki le yele kai football takadau ka shing ka ye ka met ye mare shane shatai ka khlan ban yele ye ka jingpang kena menta tang sudap kam shim ko mobile na imai sha jingthia kan ka shing jong phi ha bakom to khia karat khna ba mare ne bale ka mobile ne ba mare dai ki khna ki khia karat ba mare hand ring ayo ipat ba kini ki singila duna ba khna ba mare duna em hajaka ba pinlet le kai football ani ka mobile imai mten nong pe dai shim ino pe ino nga dala pe arung si jing thia kata ka we ka jing kta ya ka jing long jing em jong phi kakta ya ki khmat kakta ya ka khli kum ba ong ma phi men ne ka tu mor ka tu kan sakta ya ka khli dai kan in sabe kwa bi la da phim kwa bi phin le kum na phin dang ya kita che ya kita ya ki tu men met pikular long kimi yo sngau em kila ikula lada jab kini ki kitu demen su ang khon la
klet nei kular ngangan ongi pi hoi kadon kepuar ma bayi pet mobile dan bayi pet film henry kena mentapat over te pila long adik pila kalalong kerni kumbalong unong dikyat balai unong dikyat umla ban sange la kerni balai pi pimlong ban num yo mobile la kerni baik nengan yutu ye pi om tang kata kane ke mobile em ka kata ye pi sakane ka wai pio i ayu ha ke mobile ha pi pai karyam ka baju ini em karyam kumno Rem style. Kia phong sop ti kupno ha flame. Ha mobile. Kisamla jongi kine ke ha baret babun sen hang ne hasnong dang yadon kumne map yang asamla yo piadom. Dang don hasnong ho ke jing rem don burom kat kalong kemiba. Don hasilong supangat baik rem. Nomor balai sop ti ru ka ba kendet ka ba siteng met ay phong. Ngabun sin ngadang keren yaki kapertai mentan namar bakadai kapertai status lada kibu kum kato nga comments balai la duna bai sopti ti ki hai lane ki mute ngoyang banganam yo keren ki kena mentan sedang yu isur khat ladang sedang bantep kum kato ke Instagram kan salong ka bama ka Facebook ki wei ki jinglong lagi ni gisi baik ngan ye tu ye pi habaret sngap ha kene dang menen sngi balai sngi ba wei kunna ret chi paus na mudang let sidin pasi ka wei kunna balai sidin pasi ba ha hai tema pi pan ye le yu dam ai mobile mai rengkok na jerong ksat i mai mai mobile lek nang te tenom ying rengkok la rengkok sya po pio i kato ka sniu ni em tang syum ai mobile i mai lek no yap no an lek din no dikata kin kama ba sngam nyu tu ep kene ka radiation ka badan hang ni ka kta ka koi ka khia kene ka mobile jonga ka de ka 5G kam long shu ban ai de ka khina ngam ju ai kta iki khina wat ye la diru ngasnu thu ka dan ni habban control wat ye ka backlight ka bami nang ni nga bala em ba ka computer ka kencan network ka badai kitia teknologi kato ka jing phalang pitep ngangan pet briu nang nei hang te jing khang am itu shu namar bakato ka jing thaba nang to ka kta iki khmat ngadan kam ban pet biah ka besai kedar kedala dum melumala lamarlah takadau kum kine kidat ru pangan na pet nang ne hang tai ngadang itu handangan jengai kindian ngam itu kata ngahab bandeng ngahaban keli ne kinong sumar khmat ka don em ka yit khmat ka bala abania dai kata ki ong gadan habaret kane ka mobile ka kta bhaya pi ka network ka bangi ya pendem kam em chulang bomla kan ban kiar kane ka juk nomor bakade ka juk tang bang hab ban tiker ni hab ban le adkar ken wat ju pendem kam mobile than balai ubriu mentau ya yap kloi balai wi yap kloi ta kia pet ke piap kloi ngam te namar bapet mobile em sayap kloi ta pi kwa yap kloi te sayap pet dang bada ya krek bayap kunuk sani mai ngan ongi pi ka tin jong blai em ko ong kum ne haki por men shwa pitip unawa em kan aspas nam dai spa san phau Matthew sala em dai spa riu pukanda kata bom patun mobile tu games don riu menta ba em kandai spa snam menta pat de tang kumbah nyo nyo phau snam laya yap dang don temen chene ba spa
Mdan syu haying namar balai pet ne ki kena menta endapang ngi mensyah ka por penihar kepo da ka penihar kepo ka bemut ni ya denti semua penihar kepo kemno kumtangi sampai kana le kumno ngi shna dawai hi ngi ya di hi da ngi ya bam nu tu plang tu kan bat dikhiu mo ngi ya bam nu tu plang ka kepo ru ka ya dai ka jar ka jing sampai kana ka jing penihar bam mentah tang khilet da penher kepo menta khilet ban plang tang sipang dam lot tu ka pancana nak kepo plang rum mi dai shu last start hendrai ngan ong ye pi ta kena pikular manum kta mobile tan banum kta shu pikwa man islam da ya kwa yap kloi se kta ka bomon ngam tep hendrai ngan ong ye pi tang kan ka wai wat nam kata than hooi dan mo ipor ba ang mai pen i plim se dei mai la pen i te pek kin dia tang ba don't overuse ke wat pendan kam bakala ki mo ane wat pendan kam palat ke sngau em sibu menta da phila bam pet menta ngan ong ye phi ngan ainuk sa kum ne kita sinrang besyong hang tai dalabam jabun palat kaja ayu hadin dala de bam ta samai mo ta anda la bam ja palat anda la debam la bam bon palat kaleng an em da syong rum nang syong kum ta ken anda phila le kai palat pot ru kene kan sa penlong ke jingpang namario ubreu babam ja jelau palat pot usam pencana upen her kepo dai ubreu balik kai mobile ero penher kepo kan kabumot mensau kan ka khli ka kwai ke khia henry banyakren pat chapang kane kumno ken pinlong ki jingshai komba ong hagane ka thiem ki khna ki long ki jingshai jong ka balang haba menta sibu lada phila pendeng kam mobile palat phila ya yap dang kloi khat reu khat nyu snem la ya yap te dang long tharai kita ke lawai Hendrai ba pinlong kalawai jong balang ken ma wat long ki kena ki balong adik ka mobile wat pendon kam than ye ka mobile yo sngau em namar khalam ma phi lada ma phi nang ne phi yap kloi mano banya kha khon ha balang la sha mano banya long kmi long kpa dei ma phi ken banya penroi saya ka balang kine kita men basan phimur kinye em temen shabab du em mangaru em kita sedin ru kin sailet pai no sha ublai shisin gasi dai sama phi la ya long mi long kpa henry da philai le kai mobile menta lakta e ka koi ke khia la king kli la pang lot ka ta kata la yap dang nang long kmi habala yap nang shu te kendiat pat de katangan i bat phi mo da pendeng kam mobile waju pendeng kam than namar kalong palat sakawai ke benta ka bakat do kedai bat ki kimi ki kpa ki kena ki kerni hakane kisni menta ya ka mobile pat ke penlong ni em ye ki kimi ki kpa ban mat jing sngosi kum ga to jing jahang tai pun chi posnam habdesdin pasi kajing kerni mobile jong gini ke habret ngan ong ba je phi da ka basai ki long kimi kam dei ke ka dau jong ki ke dei na ka dau jong ki kimi ki pa ba ki bala he lem da ma phi ki kimi phi ai ke mobile na kin yo la judan ki kimi ki pa ki ba penthet mobile we khon we mobile hai na ka ta ka dau ke dei ke ka jong phi ki kimi ki pa ka jong ngi ki bala he la san larangi ki belahe lasan pi ki kimi ki pa phim ai ye ki kna ye ka mobile kin nam yo hoi kila bantu sideng kemit kedai ka por ki kna ka jinglong kna kumbal tu so men shwa tang ba ka por ka badon kam tam kedai ban penlong ye ki kna ki ba adkar ha ka jing shisha
namar lada ki kena kila em pala aga mobile kan kta ye jinglong men sim jongki kan kta ye garam gabat kan kta ye ka akwar buram kumbaga long menta tang banganam keren ye ka jinglong jongki habat ki kena namar bakampat dai kapali jongki kapali ka bangin sinsar kadai jongki balahe menta ngau sarong yaki kon o kon jonga dang kata benai kata snam ulan nang bhai ka mobile pitip kat no persen katuka radiation jong ka mobile kakta yaki kon kajing yo alat ki kena kombaang ki kena red mene hang tai ka penlong ban le FB ban le kita ki Facebook Instagram ban le kita ki wei ki yo na ki tiar daga jong pi la rama pi kum ki kmi play bu bha kin num yo kine ki khon ki hap aga jing sin sha jong pi amba sin sha ma ki ya pi Henry menta ki sngingan ya tu ya pi baki kmi ki shifting yap shifting em ni ki khon bon ki long kmi habayam ki khon ki icon oi ha mobile bayam khon ai da mobile bakan kan oi ki khon kanang ki khon kin sngap ka ai ka jing sniu ka bami nang tu ka ai ki jing sniu hidai ban keli ka ka jing sniu lana ka jing ma Henry kilong kimi jongi kini ki singi kilong umta bayam kon baki kon kim sngap ai da ka mobile ka to kan ka penlong baki ne ki kena kin kalalong adik kin kalalong kerni ha ka mobile dai na ka daw ki kimi ki pa shwam dai na ka daw jongi maki kin nam yo mobile da lai kane hap keren bagi kilong kimi Undan mau kena uban kersan school yalade ladak klem kersan ki kimi ki pa Saka baar kalong ka bas ngosi pat enda kilayo ka mobile pi pimdan namar kam start kini ki have baret ye pi ban operate ban pendan kami ka mobile kumbala ong kini ki tip ka Facebook ka Instagram pi pim tip ka ja ayu kini ki kunjong pi kini keren ayu hakata ka Facebook kila khang du password hadin bakila khang password hadin bakila ai ka mobile ti jong pi ki log out no ya ka bat pi pinamla ban pli ya ka jing ya keren jong ki bat no ki ya keren samla ne ki keren ki san ki dur ki dar ki riam ki baik ba kumno phim la ban tep namar bakila khang no ya ka password kila don ya kita ka privacy ka bakar pang na kata daw ngan ang pi ki kena ke badang red ngalam menta kila ya selfie kum baang men ne kila ya post ki Instagram ka balengo ke mobile ki 4 don hakti Henry ka account ka bon ha Instagram ka jongki namar balai daga jongki kimi ki pa ki pli dai ni am pimut hang to ke sampai tang haga generation ka ba ar haja life how sawat ye ki samla ki banshong samla kumni kumangi tang life house nam hajrong lane tang ar khosan phinnam shem shu ye ki sama sawat samla ma phi katta phinnam shem shu namar balai bakine ka generation jongki kadai kata ka generation ka baka privacy jongki kadai do password phi phimla bante ki ale ayu ki kran ayu na kata daw ki khon menta pio ki shu ailat ki shu yo alat kapor ki shong ha kendong marwai ha jingkya ki namlap ban shong kai bat phi kom ki kimi ki padan kam ban weng ni ka jinglong ki khon kom to wanam ailat than ia ka mobile bakin kata menta kum ki to ki kimi hang tai ki ba ong bo den to khna phimot nam dai ban ong kom no ngin ye keren ye ka jing shisha lem da ki kimi ki pa ki ailat ye ka to ka khna hadu banda ka karni phimot kan sakarni kan yo mobile ne andala ja menta kindet ben riu em ndai banga penram andala ja kindet ben riu ladam kindet ben riu dang ha ka ne ka po tetep bagi kon red jong pi lajan kan reu kan nyus nam ka jinya le ka bashir khai tam menta
ngi ki ba em ki ba ya keleng harum haneng keleng kene ka rikasi ngilap lot ye ki ek ai na ki badang red na kata ka daw nga sala ong lupa batang hakane ka snam araja lai phau lane tang ka araja alpun pra alkhandai sawat ye ki samla habalang lakin don em ki sama alpsan snam ki gintai ne ki shinrang namar ka jingya ha ki samla ka bamukai ki samla jongi ki em ha ka ne ka teknologi ka ka teknologi nganam kwa berkeren than henrai tangga wei la pi kongu ba wat namlin ban ai ka mobile ki khon badang re ka kom ka an ka ong kom no ya ki kena kat prasnam syapo embet ban bat mobile henrai ka bas ngausi ka long hadim ka to ka lockdown pat kawan kato kaan ban bat mobile la kelumar kikmi kikpanam tak hebret hang to ka banengkong ka solkal ka penjot ia ka lawai jongki lara kini ki heb badang red kila jot ka lawai jong ga jing em pimut kindang la ban ong bagi kena kilong ga jing syai ba ka lawai jong ga balang na kata kadau perkhat bha sywa bangan syong akwa ban bu tang kene ke kentin kikmi kikpa jungi menta ki pher ba kikmi kikpa menchwa habayam khon ai de ka boy menta bayam khon ai de ka mobile dai ne am kata ka ba lara ki khon ki fail ha ka exam ki shifting shaba palan yo ba ki khon kin fail la dai la exam ada kikmi kikpa jungi menta kim don jing shifting la da kini ki khon jong pi ki fair ha ka jing em man la ka sni na kata ka daw ngan kli ye pi kat no ngot kilong kimi ba bon sen haba ya ka kam ha school ya ka jing let school ki kena pida shim tuition pida penlut da ka spa ban ai tuition pi shifting yo ba ki fail kim q class henrai ngan ong piju hikai ni em shi de khat ka bible na ka tin jong blai pi shifting ni em yo ba ki ne ki khon ki ban sa he kin fail ha ka jing ya den ti ka jing em samla tat andala bat de ki bitor ki ya pin sa ngau thu ba ki la fail wat e ka daw ten rai fail ka ne ka slam ai jing hikai jinglong kmi long kpa ka bat telat bha kini kisi to ya persyang ban sngo thu bat sakali lada kumta mano babakla hatom dai ki kmi kikpa Kektien jong belai ka klem ong ki kena to hikai ki kmi kikpa ka ong ya ki bla hel asani kmi kikpa hikai yu kena na du godang red bau nam gendria wana du bla he Firman skam bakane ka kubo kan pengendit benriu ya ki kum kilong kmi yang kini kisni bat kala dai ka por balai ngam dak keren shu warna ka bai bang ngayu i bahagane ka generation kadai ka bama hadu kata-kata ikna kim eat bible hadu kata-kata handai shwa bagi kena kim jot kin ha kim kala kerni kadang biang bha ka por bangin keren sepang ka jing sniu ka jing mawa jong gane ka mobile ngan ong pi kadai tang katia ka shong ha ka jing pendan kam henry kine gi ha barit andala yo pendan kam kin nampat smuthu ia kata ka kentin ka bakhot tin parang ka limit lane ka jing pendan kam kat kum ka por kadai hanga bat api gi bala he ban penlong yi ki kena ban don ya ka limit la kanu ka por ban batai ki kena la da phim don kata ka jing hikai lada ka dando siteng kilo kin persyang ban bam lot na kata ka daw dei ma phi ban hikai ban bam sit khat ban art khat blame gir khu ling ba ka ne kistam na kam ta buram chum lai amen